English bani pibro te kene ka video komentar ngan pensyai kendiat pang kini ki bakwa ban tab admission apo PGT college ki bakwa ban sim form ki kali pang e ka don ka ne ka college PGT dengan penbatas pang kata ngan penbatas pang ki ka no marks ka entrance test dengan batas pang ka fees jong ka admission la ayo admission ka no ka fees ka sisnem adu asnem ka no ka fees te ngan batai lut kat kum ka jingyo jing tip jangan marbun gi bakali te ngan pensyai kat bangal ai te kawan kong kan mau ba ka admission form kin ai na du arpsan trik adu arpenyo trik tang ba tang sans pa tali kin issue ki form tilada ka first day la lut ki form baro ngot ba pimyo shu ka arpendu ba penyo la kut sans pa tali ki form te phya pan yele pan pen kloi ha ka chu e kasni te kapor ban iPhone ga de khatwe baje mit step hadu saw baje janmet kan mau hai kita te nak arsan tergi ban penkloi no mar balala ibun gi bashim maka first day mutba filado te ki criteria bda ki ban yo ban sim form phya ban ra e ka makshit ki jong pi ala phim kham ra e ka makshit mutba kim ai ka form jong pi phya bra e ka final year jong makshit jong pi pen e bat ki kenya ka percentage jong pi phya ban cross batch 45% above namta ki estima namta ki general pada kedon ke ba 50% but 45% tekan mau ha piawan ra ek maksud na dai jong master na dai jong degree kita tama degree dan master ki banang pas 12 amsha ki banang ab result ro amsha piawan don be ek maksud ban yo ka admission form kan ka admission form hak por ba phi lej ban ship kan admission form tekador kedai 6000 tingka kan mau ha 6000 tingka bat penyo lang ru bat ka sampel question baki question kinwan ke bakumno kala don lang hang turu ban batai pi ba kata katama kadai nam taka entrance ban nam taka interview te ngasa batai shibit nam taka kita de ngia chonikong nam taka address ki bakwa ban ki bom tip ya ka jakama address kade hapo boys road la yam khra shalong te ki bom tip ya kane phaban lada phimi na pbi phaban poi shwash po embos na embos shilong Saint Anthony shilong commerce dan shilong commerce here kham sharum asadon PGT college ani phila ban page na po google map phila ban i phila ban PGT college phila ban wa nang tu phila ban poi na phila ban clean ki no gi no ru halinti phila ban shem hi ne lada phimi ta po lai khra don Bosco square phila ban here nang tu shaka ne ka liang badon ka Saint Mary's College dan PR Shepo Shillong College poi biang sha Shillong Commerce dan sakham Shepo biang penhiar pin satip sakli nang tu sa shem ya ka chaka te hapo fees ikinai gan mau 6000 ringka ka by form address te namta ka admission fees lada phiyo ma lada phi select lada phiyo admission te kandei san 1000 shispa san pho tingka ha ka shisnem san pusau hajar shispa san po tingka haka shisnem ta kasnem ko aru ka debej san pusau hajar shispa san po tingka haka shisnem kini bro kila don po ka website te na phaban check in po ka website ka de ctepgtshillong.com sa lek ka ne website ban yo e jing tip ke ba khambenya te ampatai amta ka syllabus mo ki wan kumnu ki jingli ini bro pinyo na po ka syllabus apya pinyo na po website jangka PGT college okay the entrance test but written plus personal is 100 marks then tanam tak entrance ka stand for mark ki given one candidate will be tested on the following in the written test subject competence kemudian by ka subject ka jong phi ba phi manos ne lada phi de ki ba shim general mot ba phi laban choose any subject te kanne kan shandong arpomak kede ki long question kemde short ki long question phya mata detail katkum kan jingli ba phio phya batai long answer kede arpomak tangawai batai arpomak te phya bat so ar page lai page kan ba phitho kan phila batai ka subject jong phi ma ala bide pol ap de iko phya batai kan no subject ka jong phi ha ka por degree ne por master okay then kindon logical and reasoning 10 mark in the objective type multiple choice teaching aptitude multiple choice then kan wan saka essay writing 10 mark total lesson 4 mark tun ba long question gidon ma lai 4 mark kawe gede nam ta subject nyo phi bat ka arang ne nam ta essay
Tegi multiple choice ki don tang ar phomak ka logical and reasoning and teaching aptitude. Dah phomak. Tes kan mau wan create gini kan sa ai he po ka application form ru bisa yo hi kini jembatai pin sa tip hi. Tenam ta ka interview bede kare san phomak tegi ada batai hene pin under ka communication skill kare phomak general awareness kare phomak computer knowledge and application kare san mak la filan computer knowledge basic participation in non-scholastic activities, physical literacy, aesthetic, socio-cultural communities, 5 marks, creative thinking skill, and 10 marks, personality, characteristic and behavior, 10 marks. Kan picture kum kini mulai hang ni. Tangine hi jing pentip ki detail te philaban nam ta ki tip bakham ni philaban page na website. Kadon website ctepgtshillong.com pgtshillong.com nanti ke website. Tangkine hi kijing pensai jonga terala don gino gidang artatin sa komen apo dengan sa penbatai detail narang sedang kadba ngala tangkine hi creation